Ka elaka nongpo bat kirat bapher bahap bapo ka nongpo constituency kila penlong ye kecing kenduk lang hakasni balang jong katayu han nongpo bat da ka we kasur kene kecing lang kala Ri-Bhoi Dawa ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bahkan itu ne Pynrung no ya ka Ri-Bhoi jong ki Bhoi hapo ka Khasi Social Custom of Lineage Act sheljar khandai spa khandai po hinyo. Ya kini kecing alang lapenya du serdar ke ilaka nongpo bat kilengdo jong kirat ka khatar lengdo kilawan manishim bentah ha kabala pencong kunru yaka da kecing don lang du MDC uba balajit rani. Kini kecing alang kaletai sani halor kecing don kam ban pendek pensa ya keriti Ri-Bhoi. Ne keriti dustur jong kishen rang na Bhoi bandit syau kurim dagi barjela ha ka syong khasong man kabala tiap kum kering bia lani ka Ri-Bhoi. Kajing alang kalarai ru bandawa na ka KHADC bagan Pynrung no ekni keriti dustur jong ki Bhoi ha ka Khasi Social Custom and Lineage Act nang bagariti dustur jong ilong uswa manchwa jong Ri-Bhoi kan im bat kan ne. Habaikran begilat pathai kubor UMDC kinong po uba balajit rani uluong bakum kinong ilam hima kiraj bat mau kum UMDC kidap da kejing songkya namar kan keriti dustur jong ki Bhoi kam shemlayo satya kejing itu da kaan. Haduk menta wala kadai keriti dustur kebala rembha. Uluong bada kejing itu da kaan kalong ka bakongsan kenang baki kun ki hajar jong Ri-Bhoi kin mat jeng ha baki lechem ki sernat schedule tribe naga benta ki kun ki kti ki bayok kme ka badai ka barjela ula pentep baki jingelang kala Dawa naga KHADC bahkan min oswa dak executive order ban age jing itu ke negeriti dustur jong Ri-Bhoi hagajo kapor ula pentep baki jingelang kala Dawa ru ka KHADC bahkan penkha ki bobon ki tenat trekam hanong po kentup naruk ka tenat ban register ka khendau ka siap katenat development, katenat labor, katenat trade, bat kiwe kenang bagi pat ba ken lat ban mat kijing na kijing hab ban wan kieu syadu syakanong ba shelong. Pai pi haduk mentah nganut ban ong la le ban yetu ipi. Ka e bagi exercise haplo katem Ri-Bhoi la dia ka briu new trap haplo MCTC. Tang kata ka ayu bagi khot. Appointment of citizenship under headman act bakat kendai sat kedan. Da ide yang la apply. Hapden ki himasim ki himasatar bat ki woi ki ma wadada te itai an ibaya dei bat kene ka komlong takai nadu ki kun bainong ki kun boiru ni hab hi bendon tangwe kadang ba on nam don ke ya pajat bat kadang ba ni nam hab ha kanu kodok apot ha ka woi pat ka por la le ka woi pat ka bat menta kala dei ka por ka bangin ya kesiu no bat kem setang ya ki an on dei su ka por bangidang ya dot lala ka jong ta kalong nilai kaya keren ba ki ilaka ki right ki jongi kin codify no ya ki ain ki jongki ka khnang ba ka nombu jing ha ka jing punya right ki jongi ha ki singi ki snam ki banangwan bat kham tam ru banyada ru ya ki ain ki bapher ki banangwan ha ki singi ki jongi menta kita ki de ki man ki bakum ka komiti mendaga singi nyelala ban sim bat ha ka ba na kalian dari komiti kan salej ru daga delegation siapa district council ban pensngo halor kini kimat ki bakongsan bakum kajak bandriu ngimat agini kidong bagi tang ki jongi